circle mat nakaliang jong ka Hasib Student Union nong teman circle ni pha ya jing solam cha yin jing habret kesan bor karung mudai man ba bai ani kaslap thai thì nakaliang kaseng ni menen masin tip ba tadon kata jing ja jing i habret kesan bor tinggi lai mare tinggi lai wat cha benemer lai ya cha po lapalang lai ya kat sa phai tamangi khamyo ki non bat nakaliang ka police department ngi dai don lang makaseng nang kami PTP mat nakaliang ngi kaseng ngi parjur ya ka bor sarkar sa ai kami ka police department ma makan sim kya mai kani ma kani raja sin baar hapo jong snong jong nongra ba ngi nakaliang ba ngi pa seperti orang kanja tingi kerpat ya police department makan sim kya mai kani naman ba teng long kaja ni isu wantang lai sangut ki plet at least kita ben tip no ya kadang ka outpost kadang ka namun song kadang ka mandar ting kadang bun ki outpost mana kaliang police department ki wan lai sangut tingi kerpat jur ba nakaliang seng nakaliang ka seng jungi ba ngin ongi ka police department kan tristem tingi nakaliang seng ka ki issue ka FKHP buat ka ki issue ngindan tungkat we yai nakai ya ka yin ka sem jong i hybrid bel akhlak no nang sini sa pathe ba kat empat yu ore ya ka jing sisa ngindan tungkat we madi tang tai police bu deni nongro presiden jong ka nang sama circle kata no ma pe ya ka jing ja jing tu i isafira ru long ka SIT kila ai no ko pat ko balong ta kena kaliang ka SIT to long ta ken kadban pensai ken nong sabe ba hadu ta ru kadang iya surum saneng ru kidang ki pai ba ru kidang kli yong ba la le kom no ma la su jak lem no te kan ni ci tang tai long ya ka bat khai ki ma don ya ka community ne commission ne ba kin trei hok kin trei stam ken tang i tai nakaliang jong kaseng ni dat ka jing smusi wa khrab nomor badang tang si benai de kenti ka jing sha panyap jong i hybrid ki ba sau sinem nang tai nong ra nrai lo badum mon ka biang ya ka jai penri bro we hakaba sai ni we pa di hybrid ben no sinem kersan bor khar mudai belajar menin na yen na jakai lekai laklat no lalap menin bila sya penyap kalong ke ke ba ngim la pediang kum khajai penri berapa wei nomor ba lada ki khlat lada ja ba sya penyap ki bahe ki bela he lasan ngila benong makadon kanu ka jing yasun simet ngila benong kadon kanu ka jing ya bakla ngni yang tai nrei kani ka jing sya penyap jong ki khlum ki bompat tip ya kadang kawai ki bompat tip ya kai ru nrei sya kni jubor sya pathat jubor kata ka jing yam jong ki kombong sekretari jong ador rasinong nongra ka to singi batep itu ya bred ba ka mariang ru ka snosi lang bat ka to ka jinja mentak singi rungi i baro singi ja slap la desa benai telang dari kadang slap ka penisa biang ba kamar yang saya sistem ka pempau biang ya kecil sosial ke bakarau ya kan ya jinja ngin ong yano ngin keno yano namar ba kamba pilai i ka kaipot walada ka special investigation team kadang don kadang bon teliki singi ban pendap ya ka kaipot ka jingklat jong i hybrid iban pira te batla ya katu ka kaipot ru kat sama pia charum seneng ki para sunong ki para thau kim 14 nuhun ndrei ngiru kum kiseng balang yim 14 nu thu chai nidang yayam namar ban nakaliang jong ka special investigation team kadang ya chakman ni sung thu kadang don apren ka jing tokit bat kim 4 pun kot ya ka jing tokit ke mental awan sakane ko ka jing ja te nakaliang jong ni ki arseng ni sung thu chai ba
pin hakani kapor hakani kaya kamdei kapor banya kentho kamdei kapor banya kongti kamdei kapor banya trenda kumni kumtai ndrei kadei kapor banya trei kumwei pri nakaliang jongi beraseng ni kerpat ya kidor barsnong papier kiseng samla jong kisnong papier kiseng genthei kiseng long kami papier jong kidor barsnong papier kiseng nyam kiseng balang ni trei lang kumwei brio ni trei lang kanang ban penyo pat ya kahok jong kide ki arngut ki khulung ki baloi ki bala sha phat jubor ka jingim jong ki ha kita ki rio transna nim nang shu bonong da kumui pan ni nong khau put snu ong nang ong shu khau put ndri ki debi kita ki rio transna ki ba ma chu wat ya ka mensim jong ki hybrid ki badang loi ki hybrid ki bam pat don jing tho bria em ki bam pat tip ya ki du ndri im pet ki not ban phat jubor ka jing khlat jong nu hybrid ni kalong ba sangsat adu kata-kata bangi snow haki news channel ba kidon ki jingmong hai benta jong ha khotmen ba ka jing khlat kalong ba kamut khlat jenjar kamut don mapi news nam kata khlat da ka jing jenjar kadai ka jing tim ya kitu kinong le ban nong hane menta ya ka police department lada pia tikina pitip ya kita kinong peniap brio kiba peniap dosman ni kilo kena deben encounter bi ki mundan naira syakut nai hajar nai ye kamunto ye ruem namar bam kini kiri thang sam kim dan hok su iban im tos lap tai na kata kada kiri ben daka encounter bi bat kumjuru ni kerpat ya ki department bapek na kamenta ban le ya postmortem bikin le janai bikin le khamkloi kanang baka investigation kata kajing to kit kanong ka khoj ka jing to kit kanong ka bakloi namar la kloi ka postmortem report ka khoj ka postmortem report ka jing to kit ru kanong ka khoj ka suba namar kata ni sontu ko malakran samla nang ilam jo ka FKGP mene ka commission ni dan State Commission for Child Protection of Child Rights kadon mentang I head chairperson di MP Barim jong ka Tura constituency honorable ma'am Agat Hasang ma te kawai ke jingjal aja te nimtip adu commission kala tray adu commission kala ya kandu ya ka kunhun tokit kala kandu ne mi ka kiwi pat ki ba commission ka di benle te hakani kapor ngasmo ba ka commission kamdei tang ban ai ka TEDA ya kitu kibadan ka commission ban penbiang ya ka self interest ka jongki hendrai kum commission ni kerpat epi ba phidi tristom rangkan bat ka investigation team kanang banyo ba penyo pan ya ka hok kabade ya kini ki arut ki hybrid ki bala khlat no na kali bertai nakaliang kaseng ni pha sai sien pa ka jing solem khamtam ya ki bhayeng jong nu hybrid bai la long khun suat bapli bat ni bu ka jing dwai ji ru khma du blei ba khulung barang tip riu tu blei pai mi sharwar jong bat do ai ba snam ka jong u kanang wanra pan sai sien no ya ka jing chong suk snang hakasinong nongra akari ka jai menriu hi borok mai Shin Nong Rombo, ngadi Jang Secretary Jong ka FKGP Shillong City. Tis kowe nga shukwa ban gumbala kran i menai Presiden Jong ka nang Thomas Circle batru i Presiden Jong i Babret badan lang i badi Jong SU. Kowe ngi nga kumbu Jang Secretary nga kwa ban ba kaan ngi la GE kapor man kapor da ja ki da wan ki bri guna ba da ja ai ki bri chungki ka an ka kloi ba ban chim action pin pet kum ki kes bala ja mana kan yer musti sora jung sonam ne ki bi kes tamba kapor per ba ja ki para si jungi aman la kapor ji iba kim ju ya chim kia
ya kum gini kes spek kum gini ka kes kum jung i hebret safira baja menang kani rumah kala syuja ngai menta ngim juyo snow shu ba kumno kila rai ki ka police department ya kani ka kes namar ban ong ba itu hebret uba klamo kadien bo ong bo le mo itu kikam ro khadi itu hebret safira dadai mga mapiru ngingim ngeti ba ong bo undon kiti hitang di usna marwe le kani kam hakapor kasi nda jungi ti ngingi sikot ya gumini kijat kami si ong balik man syo no tama menta haka generation bangi yang bangi menta dengi li ong ino ino ki bri kinu ngi chui bodi no din ti kini kum kini kijat bri bida kiba trangs na madu kani kani kaan kadi ben simkya namar mangi upat ba ngi ma man gas ni makendu bri ki bri pat ba menta ki shong sir baja kum kini ki jinjang ni apa shong ka thau jungi tikaan kadi ban le ni nget scam ru ba dadi bagi long precise ba ban le kan ke investigation joki kan mi bet hi namar ka pertai menta kidon ki kamera kidon ki CCTV kidon ki EKA ka chpia dadi pitok ket ba ni nget scam ba ni lap sai bet ya kini ki jingjang ni kwa ru ba kanum dan shu ni ki jingjang ba songsi na mi skmat tang tahi kan